kaseng HYC kabadai ru kadukhat jong kaseng komso kala pentem baki dekhat jong kashela area union bat kumjuru napo kajatap unit hakasngi ningkong kila yo bat ya sangut kibriu napo yo shela kabadan kumbalai kilometer napo Bangladesh. Hak jing yo bat ya kini kibriu na kaliang kaseng kala kali pertu bat kila pan ki kot kisla jongki bat hak jing kali la sngotu bakini kibriu kidai kibawan na Bangladesh na ba kumbaka longhi kathan shela kadan ha upur usam bat ka Bangladesh ang presiden ke HYC CEC uba roy ku parsenram haba kadan bat kilat pathai kubor ulai thu bakini kibriu kila wan pai hakapor prabaji ne prashteng minstem na po ka wei ka dong kabala tip kum ka dalia kabadang hap hapo ka dorbar snong shela bat kadan hajan e bat upur ka Bangladesh haba kali kini ki sangut kibriu ki wan na e kile thu ba kila wan na dalia ban wan pai shani shilong bat haba kali shushu kini kibriu kila ong ba kila wan kai kum ki nong wan jingo kai bat haba kali ba kum no ki wan kai kum ki Taurus bat dan ayu hangta hadalia bat kisa bat nu hinen baro shimin hakani ka shnong kini kibriu kim shim lala ban ai ka juba bat kani kala pensuba jur ba kini kibriu kim day na India Henry nari Bangladesh na kaliang kaseng kala IT no yakini kibriu hashila police station ban tokit banya bat petru yaki kot kisla ba kilawan ra kum ka epic pan ka bat Aadhaar card ban nang no kiyo yakini ki kot kisla आप लोग कहाँ से आया? आपका पास क्या क्या कागज है? आपका पास क्या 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 केस है? दिखाओ तो दिखाया। ये इधर से कहाँ से आया? इधर घूमने के लिए कहाँ से? नगाँव जिले के नगाँव नहीं नहीं आप कल रात इधर में से घूम रहा है हमें रहा क्या है घूमने किसका घर में रहता आप उधर में? मालूम नहीं है भाई कहाँ से मालूम नहीं है भाई चला मैं घूमने के लिए आया उधर बॉर्डर तक आपको कौन लेके आया इधर में? कौन लेके आया इधर में आपको? भाई जगह गाड़ी बिया चला या फिल्म के ये ना आवाज पड़े हम इससे घूमने के लिए देख सकते कार बारित गया गुमासी akal kerai मालूम नहीं भाई kene maren paren jane na jannya jumi tu tumi dia खंडी तुमना हिंदी नहीं पता उसका घर में जाके घुस के ऐसे सोने के लिए मिलेगा किसका घर में जाके रह गया कल के काला अब भाई बताओ किसका घर में जाके घूमने के लिए yang terpasang SYC sila ida unit urung ya tela SYC jata unit bersin yang kaseng ni cubut den ya gidi kam bangi suba bahang gasli layo baru kasangut bangi suba beri khar banglah di paur SYC ba kaseng ni ju den bangi jurip mana kapori gidi bro bangi ju jingtip ba kid khar na tena po Bangladesh kikeu mana kapor hante Shalong manggipip ruki le ayu shate le se kila ban le ban sna ya ki kot kisla go pelong pura bade kinong India kuntaru is penpau ya di snusi bakum ti bro ka ain men kapor ko ni yo iba ini ka Bangladesh ila ban rong kerthep akin jaka go jongi bingila aru ban penara ya ki ai ka ban long ka bam sngai ya ka dong ka than ga jongi bakum taru kerpat jor ya ka BSL ki badan po border badai security force di balak ban border ban duty hub yang jong ke kamram ban pe bakum lu begini khar sila bawan lain haki jaka kisnong githau gidong bakum ju turu ya ka police department shem di dikit khia ka bakhra bakum ju bor ka ai baro ban shem ya ka dikit khia ka bakhra bangi kum kisang ru nani sakman nim nom som klikiti ban nginang la ru ban jure bangin godin malakapor yang dikam ki bawan ru kerthep bagini breu ki bawan ra ru ya ka jing long ka ban song masa elong long ka bam sngan yang ikum ki kari ba ka jai beri ko ka we publish Ezong ni nak kalian jong seng HYC kepada kawin ki member organisation jong ka komso ni apa kadai ban penting WP ba
kidkhot ki jongi jongbe choi si shela area unit ba kumju ru napo kajatap unit menegasi kila yo obat ya samut kibre napo yo shela kemudian kumpa lai kilometer napo border Bangladesh Indo Bangla border haka jingi obat ikini kibre na kalian jongki khot jong kaseng kila kali pertho iki kila pani ki kot kisla ki jongki bat andala pani ki kot kisla ki jongki ni sothu na ka jing kali yakini gibre ni sothu yakini gibre ki poi ki don ka jing suba yakini gibre ki bawana po Bangladesh namba kum ka long hi ka shela ka shnong shela ka than shela tu ka don ka border ka Bangladesh ba kini gibre ha ka por ki wan phai mane step ka por prabji prasteng ba ki wan na koi ka dong ka ba ko ka ba ki ni tip kum ka dalia ka dei ko ni ki dong ki bahab apo pada prosnong shela kemudian hajan bat ka put Bangladesh but hadin bekeli kini gibri ki wan ki don ku basawut kini gibri na keli ki ong ki ba ki wan phai nang tin apo dalia ki mut banwan chani sheshulong hadin ka jing keli perthu ka jong ki khot jong ka seng ban keli bakumnu kini gibri ki poi sedu ngani ka jakan marka kani ka dalia ka don khaput jong ka Bangladesh ki ong ba ki wan kai kum kita kinong ki tourist ti ndala kelipat eki ba kumnu kiwan kai tores selana ne don ayu hang ta dalia bat kisa bat nu menin bro shimit hakani ka shnong kini gibru kim shimlala ban ay ka juba ti kani kala pun suba jor yang iba kini gibru kim dei na po India kidi ki suba Bangladeshi andre ka ba pelungo yang ipat kalong ba baro sangut ne kini gibru ki don ka panka ki don ru ba ki don ya ki buta ID card ti hadin mengilalap ya kini ki kot kesla bat kaweru ke bangi hakajing pet jongi ki phone ke jongki ngilap ru ba don ni kini ki badon ya ki phone ki jongki hapo ke mobile phone ke jongki ki don ni ki dur badon ni ki pisa babat ya ka pisa Bangladesh te kani kala nak pen subajor yani ba kini ki brio la ki de ni kim de kinong India ti nakaliang jongi dukhat no paseng manga himene ngla phone SP no ka East Castles ban shimkhia by de ni kam ban nakaliang jong SP ulah pha ru yo SDPO jong kasora subdivision ban let hapo shela PS namar ban nakaliang jong dukhat no paseng hadin mangila kali pertho kila pen ki kot kisla ngil IT no akibor kulit te kumba kalong himenta ka jong kren bat u SDPO mentan ru ong bakini gibri kidang dan hapo shela police station tat anu ni khlepmat bat nakaliang jong ki police kidang bat verify bat ki beri kebadan hapo Assam bat ki bor kulit kebadan hapo Assam ban verify ya ka identity ke jong kini ki beri la ki de ni kim de shisha nang ni napo napo na bang rik e ka ba pen su khia ni ko kan ni u Union Home Minister Amit Shah ha ka arpunyu trip jong panai ha mentau panai April larang maklah ko ini ki program lo ong ba ka jingrung jong ki beri na po Bangladesh khamtam na po West Bengal ka along Shabapalan ndei tang bakirung ndrei ula kan tho ru wat ya ka sarkar West Bengal man ong ba kadon gawi ka district hapo West Bengal kan 24 North Parganas district ong ba ki kinong Bangladesh ki rung shapo not 24 North Parganas district ba ki yo ya ki kot kisla nadu adhar nadu kapankat wat ya ki epic card ru ki yo na kanika district temdei tang kata niyo pi kumban chupan kamawi pi ka case ka ba mi menta ka singi report apo Shillong Times ya ka case ka bala investigate da way ni ki provisionary IPS ashupan kilap ya ka nexus lani kata criminal network ka bakhlan hadu kata bro ko igri India ka mut bakini gibrio kilong sa po India kila yo alpa wat ya ki kot kislagi jong kiru tikani ka pelong yang iba bangin smoking ba kini gibrio shwa bakin rung sa po India kila yo alpa ki kot kisla namar ba larengi pha ya ki khot jongi shakeleng ki jaka ban let ban pet ya ki kot kisla jong ki bolong doubtful kini gibrio laki one tray laki one let business bukum ta ter ngilap baki don be ya ka pankat ki don be ya ka aadhar card lada kim don ki epek ru kini ki atli ki kot ki don be ndre ka jing shisha ngitep ba kini ki kot le ki long ki besuk ban yo hadu kata but da jing kren jong Union Home Minister Amit Shah le ban ong bakan don ga district ha ka way ni ki state apot India ka balak ban aikot lane ban snakot wat ya ka epek ru ya kini ki illegal Bangladeshi le kanang pen perkhat yang iba hadu kat nu kan network kelah hadu kata tilada nakliang jong seng nakliang jong ni kum kaseng HYC kumju na ka komso ngikwa ban kentu ya ka sarkar ka jong ni
ba pihak ban lei ban shimkhia ban ye kren bat ki bor badai pet la kalong bat ka union government la kalong bat ki bor ki border security force bat kiwi ban tetik na ba ka jingrung jingmi jong ki brio ya ka bangila kren na ka po sa ka por kam dei ban so tinaklian jong kaseng ni shim lomba kani khobor bat ni la tho ro ajing sha show chief minister bat ong mengini kendo naklian jong komso ban ni kendo bat u ban ni kren ba di ki an ki bakum ka kenhon ni la dawa ban pen klan la ne ban te la kame kani ke jingrung jingmi jong ki brio ki mana ba bat ke kawiru ke bangi hap ni kwa ban ong yang sorkar kalomba ka sorkar la ni ki bor pulit kimde ban shu nget tang bakini ki brio ki pen i ki tiki adhar la ni ki pen i ka pan ka ma kumbal alap hi de jing sisa balale ka investigation do da police department ni ham tam nang tin por ibu lalap ba kini ki brio ki lap ban pen i ki kot ki jongki reha bakat du hi ki bor pulit ki hap ban le ka investigation ka jongki te kumba kalong manta ya kani ka kies ka ba ki dhot jongi ki yo ang te po shala haba kali ki dhot jongi kini ki brio ki ong ba ki wan kai kum ki torres Nrei haka investigation ke bawa pulit ule pat ya ki mentan ka jeng keli ke jong ki buat pulit ya kini ki sanggut ki brio ki ong bang iwan sim dawai na nigrams dawan sim dawai na nigrams sana ki yo thia apo lenti utau driver ule bu ya ki sha po shala kumno kala banlong ba ka nigrams ka don shani sha shlong ka shala ka don shathi sha po sha khaput bangla ana kim tep ba kumno ki po sha po dalia tekani ka pen subajur ba kadon shalendet ka adon kata ka network ka ba klan ma jong kini gibrio ban kumnu ban infiltrate lani ban room syam ni ka jelar jong ni ti nakaliang jong seng ngila ye kren bagi bot kulit bagi dai ban shimkhia ye ni kam ban investigate ban lap ye kajing sisa hoi kila ban wanra ki kot kisla ki babon rengi ni kwa ban ong pat ya sorkar ka jong ni